Maxim Levin ubadai unong Shondor bat Nongringdur na kabanta ka news website ka Ukraine bat ubajuno senyang ru Shah ka Reuters mentala slemba ula Shah Pyniap katba udang lum jingtip halor ka Jinghiar Thma jongka Russia persya ya ka Ukraine. Levin sau phawai snam karta ula ino asyadin nyala ka jong ka kurim bat saungut ki khun ki badang rit ya ka met yap jong u lalap din na kawai ka shnong ha ka than syate ka nong ba ka Ukraine ha ka shitarik menta ubnai ong kalat pathai khubor ka ba utre ha ka ni ka sisa jan balala. Levin udang don hapdeng ka kam hapo ka shnong huta mezihirska hadin ba ka te ka Jinghiar Shah Pyniap kalawanja kani ka deiru ka jaka ha ka ba ka jingtharbom jong ki sipai ka Russia ka jurbha nadu kini ki khandiap sngi baladem. Na kalyang uhe sarkar ke Ukraine ula ong bo 11 ula Shah Pyniap ha ki sipai ka Russia ki balasiat dia u da kitiarit watla kata ya kane ka benta ompat shimlala setiawan pentikna. Na kalyang u John Pullman ubadai u global managing editor ka Reuters ulapan pau ka jing sngosi ka bajur banyo sngo halor kane ka khubor ka jing khlatno ka jong u Maxim Levin ubalano senyang shibun na kabenta kane kalat pathai khubor mentala slambha hapo Ukraine.